Sasisian pat parlok ngia pediang sungpai pi baro syakani ka channel ka jungi ban ngia kerman ba baro pia syait pia klanlut. Hakani ka video ka bamenta ngia page sapang kani ka jingja ka bas ngusi ka baja hapo ka shnong ka badan ha Mexico. Ricardo Flores udah ubreo uba arpway senam ke kerta naka shnong bered ha Mexico bagerteng tian Queens Dengo. Udairu ubreo uba puli lo bat kikime ki pajung u kisa bat tray ha US lene ha Amerika banla berkersan ya kajing puli jong u. Kikime ki pajung u kilet no sa US ha kisnam ar hajari ai bat kishat pa pisa sya ka yeng jong ki ha Mexico bakin imha bat imsuk. Naka ni daw uni Ricardo usa bat imi ie jeng u. Kajing temu kabakut jam kajing im jeng u kadai ban pule shitom ban long lawyer bat ban sedang yo pisa khnang baki kme ki kapa jeng u kila ban wan pai no shaying. Hau arpu kenai terik banai August arajar kat pra umama jeng u Ricardo bakerteng u Alberto Flores u khot ye u ban senran ye u syakawai ka shnang hajan ban let shim kitiar shnaying ba udon kam. Ricardo ulatre bat ulabo ye umama jeng u. Kilaya rongno hakakali SUV kabayong jong u Alberto bat kilaya lekno syata. Henry hang ni kapor kajalong no bahakani ka shnong kadang yat bahakani ka khubor wer syapang arngot ki sendrang breu ki badan hakakali SUV ki bamot ban kenap ye ki kinaret. Kini ki khubor thok ki wan ra jingtiang bha ha ki breu basa hang ta ka shnong. Bat ngitep bha ha ka jingtiang ki breu ki la ban le ki kam basher khai shisha. Kapoi longru bakini arngun por bakila poi hang ta ka shnong ki sat kali hajan ka skul. Bat kila yadap bandi biar khandian. Tang baki klem te ai baki breu kila sedang ban send ye ki message hapo ka WhatsApp. Syapang kini arngut ki breu ki baki ya suba badai nong kenap. Ki kintian ha kata ka message WhatsApp ki longkum ni. Sngo bha baro dahusiar bha namar dan ki breu bakenap khalung. Balarong hapo ka shnong ka jongi. Kita ki nong kenap ki dan benta ha ka jingya de do jam bat dokhat man. Kibon ki kena bala ja ha kasngi bala lenyo ki kimi ki pa dapat bha ye ki khon lajang te haba arngot ki brio na bar shnong ki wan hangta bat ka kali jong ki kadan hajan ka skul ki nong shong shnong hangta ki lamut ba kita arngot u Ricardo baru Alberto ki dai ba kita ki nong kenap knaret hangta kapor borok ki biasa hangta ka shnong ki let cha ka kali badan u Ricardo bat Alberto bat ki sedang ban keno bat ong badai maki kita kinong kenap khana bat kilayatan jubor yaki nakata kali bat kilay sedang ban shot dusmon yaki ki pulit kiyo ya kajing bana batang shiphang hi kila poi hang taka jaka ban pet ya kata kajing ya klumar ki pulit kilay lamno u Ricardo bat u Alberto syaka police station bajangai kumba arpo menit ai nangta ka jaka ki pulit ki lamno ikini arngot syaka police station khanamban yada yaki nakita kinong shong shnong namar kita kinong shong shnong kilay pen klumar lot hakata ka jaka Henry katba kita arngot kidang dan haka police station kita kibrio nakashnong kilaya up habar ka police station dan way ubrio ru ubakerteng u Francisco Martinez ulas dang ban live stream ha Facebook naka phone ka jong u utaw Francisco ula khot yaki nongbo jong u ha Facebook ban wan yerap lam yu u bat ula pentip yaki bagi ta kinong kenam kidan hapo ka police station hangta ka ju ka por hi dan ru ki balik keu shalordo jong ka yeng shnong balik pensawai ka bel bandop yo sngolut baro khnang ban wan breu su syaka police station bat ban pen sapriang ya kata ka khubor bagi ta kinong kenam kila syakyam bat kila dan hang ta ka police station kami ru saka khana thok bagi pulit kimut ban pelait ya kita kinong kenam bat kata ka khana kala pendam bat pensra su ya kita kinong song snong hang ta ka porpan don way na ki breu ubayo ban bat ya kamai bat usdang ban perta ya kita ki pait ba banya say pisa ban lithit petrol na ka petrol pump bat ban shim hino ya ka an hakikti lajong hang ta kapor hadu sispa tamngut ki brio kilay dan habar jaka ka police station bat kilay hala bat perta pakita ki nong kitnam de ban penyap benno hangta ti ki pulit kimi syaphrang bat ki ajing tip sya ki brio bau Ricardo baru Alberto kimde ki nong kitnam bat ka deitang ka jing sungtho bakla jengki baro tang ba kita ki brio ki basa hangtapan kimya shanya ya ki pulit bat kat badang bon ki brio kata kadang kio ke jing dam bat ke jing klumar ti kita ki brio ki sedang bandrung jubor shupo ke police station bat ki tan jubor ya kita arngun bat ki sedang ban shot dusmon yaki
Kawai kabahiyang jong Ricardo kala bana syapang kata kajingja, mat kala alej wud syata. Por bakapoy siya kata, kalap ye kini arngot bakidang syasyo, mat kala iyang bat kerpat ye kita kipat ba, bakin pelat ye ki, namar baka daitang kajing suto bakla jengki. Henry kita ki beri pat ki sedang ban yirki ya ka, pat ki sedang ru ban condor bat ring video ya ka, bakayam. Hadian kata ki sedang sabanya perta ban thang no ye ki. Por baja kita baro ka kemi jong Ricardo badan sa US ka sedang banyo iki message si bon pha. Kita ki message ki day na Facebook, pat ki day na ki beri ba one text ya ka, ba ukon jong ka ula syasat patok, bat la suba ba uday nong kenap kena. Haka baningkong kata ka kemi ka klaim ngan. Henry ka poi klik ya ka message badai ka link sa ka live stream jong weu beriu ubadan hapadeng jong kita ki pajba. Bat kamla lei tang ban chupai ya kata ka jingja na ka phone jong ka. Hangta kayo i ba ukon baru hemen kinsi jong ka ki sha shot dusmon hasibon ngot ki beriu. Kala komen ru hangta ka live stream bakit ngobha i no yiki namar bakim dan kti Henry kita ki jing kerpa jong ka ki klam poi se ru. Kalok jong Alberto ru ka bakerteng ka Jasmine kayo yakum kita ki jadling. Bat makaru kahaban chupeng na kita ki live stream. Kat bau lok bat persa jongka kidang syasyo dusman ha kita ki beriu. Kita ki beriu ki sedang sabanya the da ka petrol halor jengki. Ki beriu ki baydan lang harta ka jingja ki ong baswa ban the ya ka petrol ru Ricardo ula adap khlat lupa na kata ka jing syasyo dusman. Tang bau Alberto pat umpat khlat por bakia thang yu bayu Ricardo. Don weu beriu ru ubadan lang ha kata ka jingja uong bakat bakading kadang lem ki sedang ban the petrol biang yaki. Katadam na kata kading layu ilot na baro ki benta jong kata kasnong. Kita ki nong syong snong hangta ki sedang banyirisa da ka jingkmen, bat sedang bandring video hangta, bat ki liak kumba ki laya penja ya ki beriu ki bas new tam ha ka perthai. Henry bos ngosi kalong baki day ki beriu ki ba one tray ya ka kam lajong, bat ki klem day ra kita ki nong ketnap kena. Hado arkenta utau pajba udan ha kata kajaka ba sya thang ya kita arngun. Bat ki yang pulun hangta ban syondor ya kita ki medyap ki balaing. Kami ie jong Ricardo kabalari la penhe ayu kat baki kemi ki kpa jong kinang tre syapal. Kala syakot syakata kajaka ban pej bat pen itu badai ne em kamet jong ki arngun. Klam slam marsan khalad Ricardo baru Alberto ka jing sisa baki tu arngun kim don kti kala mi khmat. Bat hangta kitu ki brio ki badan kti ha ka jing pension bat pen klumar ya ki pajba ki la ya phet no na kata ka snok ban lain na ka jing sya tokit. Kakami bot ukpa jong Ricardo kilaya wan pai no wood sayeng bat kilaya poi ha ka jo ka janmien baja kane ka jingja basosi kilai kindo ya kalok jong Alberto bat uniu Alberto udan laingot ki khun kinthai bat manta kalong ka jing sosi namar bakini ki khun kilaya do no yo ukpa jong ki Sibon bha ki channel khubor ki wan ban interview ya kalok jong Alberto ka Jasmine ka yatho bo ulok jong ka udang treshi tom bha ban snaya ka yeng ban sa maki baki khun jongki usnahi maroi na do basdang bat udang dap tang siteng hapor bakajano kane ka jing sosi kaya thuru yaki ba ulok jongka ude ubreu babha bat ubaklam dei hok satya ba unsha le ben bat sha penyap ha gitu ki breu kapoi kran ru shaphang ki pulet baki khlam shim khya ya kane ka jingja ki khlam khot shu yaki we ki pulet ban wan yaram kat ba tau pajba udang roi shu pat ka jing klumar kadang kiyo Hakalai pau terik ubanai August. Sisngi hadian ka jing penyap jong Ricardo baru Alberto. Kilaya lej on tap dan buram yaki. Kibrio ki ong baha kata ka sengitam. Kitu kibrio bodan lang hakapor baki penyap yaki. Kilaya dan lang hantaru. Haka arpasau terik ubanai Oktober. Kibahayeng jong Ricardo baru Alberto. Kipindan ka jing yalang ban penkenmang buram yaki. Bat ki lej bo ki deng pna halor umau jingkieng basya penyam maki bat ki ong baki ta ki deng pna kindan bai hangta si junam khanang baki brio ki bayasa hangta kasnong ki nyu i bat ki nyai kin mau ya ka jingle dusmon jongki katkom ki khubor bangilam sangut ki brio ki sha token baki pen klumar ya ki brio bat pen shrai bakan poi hado kata kapur saungut pat ki badan kti ha ka jing thang jong Alberto baru Ricardo ki la phet no bat kim pa yo ban kem yaki Kitu ki message bayo na WhatsApp ki dei ki bathok bat khlam don mono ru ban wat jing sisa bat ki lab ru ba khlam don ki khna ki basha ke nam na kata kasnong henrei ha ka jing ting bien ki poi hado kata kaput ba ki penyap ye ki brio bolui kane ka dei ka wei na ki kes ka ba pen kenma yangi bangim dei ban island ba ka jingmut jing perkha jungi kan sha ya lamba klaling ba bon ki khubor thok bat bangim dei ban thrai sneu ye ki brio khlam ka sabon ka babiang Te parlok ngilaya poino asya ka bakut jang kani ka video bat lada pisung tanat kum kini ki jaj video sungo bah share yaki
Pat subscribe ru ya ke channel ke jongi. Ngin saya Syambiang hakawai part ke video.